ka step ka kemen lang ya pi baro ki baro light li ki SSD de mentang idan ya ka program ka exhibition council ka bangi la peniat da ka mau blang VO la de kata ka village organization ka bahab po ka mau smai nong thmai ilaka de ka keteng jong ka VO ko jong ka long menta sha ka lawei de ka ne ka long ka program ya ka bangin yo khendiat bangin yo ban play ka ne ka program ko jogi ngin yo ya ka jingkran nei chairperson jogi nei president ba ikong NRS penau bar hadian jong kata ban penbuat ngin pule ya ka history jong ki SSD ki badan hapo jong ka VO da secretary bat ngindan ro ya ka jingkran bat ka jingple na I secretary jong ka snong ka jongi ka mau smai nong thmai ilaka I master betlang saklan jong ani kapur mga kateng INRS penau ngalong ru presiden jong ka ne ka BO mau belang ti hani kapur ngapriang sobha ya ki baro ki balaya pelai por hagan step jong ne ka sngi ka bangi kum ki BO mau belang iyo ban pendan buram ya kanega sengi ka bangidang sedang barak si kata ki sengi ki balale ni sulong kumbangi julong nai mentaka sengi ka bangi in yo bangin peni nuksa chaki weipan ba wala long ibareru nai ni peni chaki wei bangilong ki bayat lilang ka wei kum ka BO mau belang kata ngapediang sobhaya pi baro iwei ki member group ki bala pelai por nang banyadan rengkat hagan nega por nega step yang nega sengi nemar nega sengi galong ka sengi ke bakamen ngia kemen lang baro bangim juyo menu kum ganega program ngai menta ka sengi ngiyo I baro ngia pu samki nemar ba ngi kemen bangiyo banyale ya kanega program ngayang ni nakaliang kun secretary jong ka village organization ka benta kalong bangin yo ban pule ya ka history jong ki SSD ki badan hapo jong ka NRLM nani kata ka National Rural Health Livelihood Mission ki lightly ki SSD ki long ka tali ka way SSD ka laweng intay SSD bad ka jinkerman SSD katali ka way SSD katali ka way SSD kadai ka SSD ka bala khamrim ha kani ka dong ka jongi namar laseng ya ka nado usnam 8000 khandai hapo ka jingyalam jong ka MRDS ti kisnam kilayat bat nakapor kala kenjo hadu kumba shi posnam ka jingai lenti ka jongka kiladon kidkhot ki ba lakhlat no bat ki ti kumta ong ba hadian ba kalawan mi ka NRLM kala shimti pat ya kani ka teli ka way SSD kumta kila beteng ki kam ki jongka ha ka ba kala penthamai pat ha ka khat sau tarek jok banai ba khat ar hajar khat khandai hapo jong kani ka teli ka way SSD kidkhot kidan yala ki jong ki kam kidan ya ka food processing kata ka ba ki penmi ki ashar ki ba shnai ki jingba ki ba per bat kum juru kidan ki ba shnai ki jing shna trekti ki jong ki kini ki long ki kam ki ba ka teli ka we SSD ka penia shafrang ya ki kam ki jong ka kalaweng intay SSD kalaweng intay SSD kadai ka ba layo ban seng ha ka arpusau tarek banai bisipau hajar arpau kani kadkhat ru kadon sipau ngut baro kinong tre kum kidkhat ki tre shit hem yala ka jong ka kam kidon yala ki jong ki kam ki jong ki kidon ki ba snai ki mombeti kidon ki ba shong ki dukan red ban peniat ban kentiu ya ka yo ka kot ka jong ki kita ki long ki kam jong ka laweng intay SSD te ka jinkerman SSD kadai ka ba layo ban seng ha ka khatwei taret banai baningkong 8000 arwei te kini ro kidan yala ki jong ki kam ha ka ba ki trai shimat ya ka ba ki snai ki jing sna trai kti ki bangi khat kum kita ki handicraft nang ta ki don ro ki badon ye ki dukan det ki jong ki ban penia japrang ya ki jingdi ki ba per ban kentiu ya ka yo ka kot ka jong ki de kini kilong ki kam
jong kini ki SSG kawai hadian kawai pan tin rei kaba kham kong san kalong ba baro hi kini ki laitali ki SSG ki ya pentelun ya ki kam ki jong ki hapo ki SSG member da kaba ki pentelun ya karam kaba ki juyo ru na ki bang bat kum ta ter kini ki long khendiat ki jinga thu lengkat sapang ka jinga lenti jong kini ki laitali ki SSD ki bahap hapo ka village organization jong ka dong mau blang ka menta sha kalaway ka village organization jong ka dong mau blang layo ban form ha ka khat kendai tarik ubadai banyo arhajar atwe Police bun ni secretary bala ai mentania ka jingkan ya history pangi kini ki SSG ki badan hapo ka mau blang view ya ka baning kong ngaso ban ai ko play nang bu nang tao badan rekat pan ni kat adu ban kapor khilmat ka mentah ada kelam kejing don kejung ula sing mla ban yo kan si lawi mentah kejing sisa ban simma ya kan ni ka bentah ban play kan ni ka exhibition council labu ban wan ni dai sardar belum fli jong ilaka rai ni kita gi mamlak kriar sardar la phan oi nga lembat ki member gi don ko ka executive dorbar ki jongi mangin don mentalang kan ni kesi rai ni kita gi mamlak kriar hi bun ki member ki don la ki jong ki kam melak ban poi te nasipun pa huni ban nakaliang gi SSG ki num don kenu ke jingdu jingkermen namar ba nakaliang kesnong hi nakaliang ki ilaka ke don rekat bat pi hakaban telun ni ki kam nakawai ke por sikoi pat Tegi aku boleh kamtam kanika village organization mau blang hak balala ban pelplang kanika exhibition council kabolong takasngi ka arnyo tarik nai khatway arajar arway hoy hai por ibalingkot ngali asngom matan history la form ka tang handa hubnai ba nyo rei tang hiknet nai ni i kijing trai kam joka ka long ka ba ya ibai erenti klerap ru ya kasnong hibabun ki benta hakaban lum mi kijing tip bobnia na kidong babun bagi dan sau li gidong ini apa ka ilaka ka sini dan ada mau blang ka mau smai ka mai bat la karak happening kini ki dong ki babun ki jongi dan lagi jong ki SSG ngala yok khubor mentan po presiden ba mau blang ki dan lightly ki SSG platform ya kini ka mau blang BO hapo mau smai ki dan kumbasan teli tabakat hadu mentai ki pala ban form la ka jong ka BO hanong thamai ki dan arli hamo apo tangkarang la bana bodon koi ke SSG ti ngengej skam ba kini ke SSG ru kin sasim ya ka nuksa ka babha ka bakanik moblang biu ka lapan pau ti nakaliang kisnong kirmen skam na pinang yai tre ba urlong ki jing thu ki jong pi ngene dion kat pi kini benta bi siam kini jing eru ki sobha banwan siapo ki kli nong sasa do kisnong ka tha ko jongi ma pin i kini ki jing ki jong pi ko siam ha ka group lani apo ka biu ko jong pi te nakaliang kasnong nisidon takui ke jingkerpat ta kalong ba ha jing trikam le se kidong sibun ki jing tuku ki bedei bat kirang ba le se ngila ban siam mi kata tamai fi ong ya safrang wat lagi dong tang kendiat ru unrei ngi skem mako mumulung susu tham lo ong ka jing klai ni kam song ka jing ba lagi dong tang kendiat unrei ka kam hi ka peni ya ka jing tri ka jong ka kam kan kam jam ban ya ka tinggi skam bakanika mau belang biuru kan pelong hikumta bakat peni ba kakam ke jongka kakran kam jam banyak tien bat skawai kalong pajing ajing mut nakaliang jongka mau belang biu kalong bangan terang manakalang kasnong rung terang hi ba lakumnu ke dibandon ya ka fruit processing unit ke bakat hadu mentaru ha gini kathan ke jungi ngi pat i bakan dan te la ki syam gini jing e la ki syam gini jing kwa ajing mut kila banon ya kendu ingi kinok sensar snong ki mengis ajing mut yapi kumno fin le kini namar ban form ya kanika fruit processing unit ke investment ke dek bahia ba ke ban kot dek fo lap tin re ngi skam la da jing tristom yapi tani fi pin i kata ka uso jing tristom nakaleng kasnong ru ngila ban yarap ya kini penta i arah jarak kuai ni sayo ban pin kong ya kanika exhibition council boleh don bentalang da telilang kuai SSG jingkermen bat lawai ngintai bat ngi skam bahkan ni ke exhibition council kan long bayi fu ini bahkan kentiu ya tahiyo kapat tu yang beri SSG dengan declare mata benar ba clear kan ni exhibition long tak kasih de beli baro di bayadan hani kilong kume baro hi hakani ka por ka pemerintah
ki member jong ki SSG lightly ki SSG hapo ka mau belang VO VO ka kerteng ka mentah sakalawe de hakane ka khlemat hu na wan ko bi block project manager na ka block Shela Bholaganj bat kumjur hakane ka por ngawan na kaliang jong video di kong madam jini di kong JM Umdor de si kendet kensot hawe de bat kane ka program mentah kasih ka exhibition kamsir ni na kaliang jong ka NRLM di dap da kajing kemen bangi snow ba dan ki group apo kajing pet jong ka NRLM ba kidang ya kiu sakmat abai de ba kam kecam jongki de lese ini di kam di baret di tang di sedang andre emlele na kitbok kitrang ya baro hi ba what ju snow i baro ki kam ki jam ki sedang na ke baret ma de bon ki kum kacing pet cengai kani ke VO mentah sakalawai na mau belang ngai i ba adon ki sap ki baper ngalaya gitu ki stall ki don ki nong shed ki nong sna ki don ki jingbam jingdi baro ki badehi balasna hi terpang daki members jongki SSG te ngampun pun ketien hi dah ketien bakaduk kadai ba ai ke jing kublai ya di secretary ba di president jongka mentah sakalawe VO mau belang ba ila khot kerpang yangi hakani kasni na kaliang ke block office hi bro kawai ni ai ke jing kublai hiru paro yakini ki members jongki SSG baro ke badan hapo mau belang kermen ba ki kam ki jam jongki gidang ya bet ya denti bat ba ki group jongki gidang kiu sakmat akabede bat ki kam ki jam ki jongki te tangkini ki kentien hi blai shibon ya baro ki SSG members balakhat kerpang yangi se bon yangi ngimla arban ya koi hakane ka program antasni andre tose ngimla ban ya kyar ki kam ki jam ki jongki andre kermen ba baro kane mentasni ka program kanya sakmat ya bet ya renti bat ulong ubah sesok Ketang jong klub jongi kedai kajing kerman SSG mau belang. Apa mia klub jongi hak khatway tarik mulai ba ningkong. Jadi Islam. Islam arhidar kuwe. Islam arhidar kuwe. Jadi ni kita orang Islam. Kadang orang sikit ni na. Yang hibang sikit ni Islam. Yang mengikan ni te kadang kam mengaji setenat hi. Lang ngasa isnakai hayang bukai hayang tu. Oi, tengah alik caklawe ngan ayo inu ibang ai pelang tambah ngabu be hayang. Nang adan puan tu ngasnakai ngabu kai hayang tu. Ni benang mendafiat hi tang irong ye tu. Nama gidi saudang ruk bindalat nah tu na ba od lintang od ye beleng khat langkai tu ruk ngalum bete. Isna raki. Lagi tiada jam ni na kita. Yang pibang ngampat dan jarabe ngam dan tiar ye hi tang kansi tari. Ba itu inar basam teliu tang itang. Ini kimar pemilih dan kayu sesuai na pi. Yang ngacak pemilih hikum ni tambah tang ngacak ayah gidukan yang peralok, punya alam peralok itu kan. Ya ni grup ka kerteng grup jongi kadai ka lawing intei ila form ha ka arfu sautare upanai bashfau ar hajar arfau. Ya kini kita imta kini kita nahi na kini kita apa ni. Kini tiar kidai pangias nahi uni mambati la terpar udai ba ya yuhi tak kini kisenrai kani ka ngapru kadai ba ya yuhi. Kathongi jangka grup jongi ka longba inang tresitam nomor bun nangi giba haka grup kidan la ka jangka sam bating ba kani long kinang tresitam susu bakin kio bat kumju ba ka grup jongi hirukan kio. Ka jing tumu hi kadai namanta kiwe ruban ai mensim kumju namar kani kadai kalat kawe kalat jing kamai kaba ngim dadan kam bangin khimi lentina nandum dan kam bangin da aban ong ka kam sol kam menta hi ka kam jenja te kini kadai kalat ka bangin yang halaki kejan bat ngapen kenturu ya kiwe pat kena samla ni kilong kemiru ki badan ya ka khamtam ya ka sab bakin de kino kin yai bakin form ba ki group SHG kaba
ba kumangi rungi lale bat nama lemba kani ngirungi laban kiu ha ka eka bangi trei kum hagi jing sinane ha kum gi eki kam ki bangi ni le bakin kiu ka keteng jo kani ka SSG jo ni kade ka teli ka we SSG di baro ki dekat ha kani ka SSG ki de ki kan thai de kani ka SSG kade ka bala kham rem na wala kala form nadu usnam ja khandai ha po ka jialam jong ka MRDS den rei nama ba ka MRDS kala penkot no ekam ko jong ka kini ki khat ki long kmi ki laya chaprang ekam ha ka ba ki nang ya ki kam ki jong ki bla seng nadu ka tu ka por ka ba ki penmi ya kini ki ashar nang ta ki don ru ki handicraft ki cards di nama kini ki SSG ki barem ki la don ru ki ba lakhlat no na kani ka perthai ti kum ta la ong ba kani ka hadian jong kata ki la sedang pada ban kentu ban persyang ban wat ya ki member ki batmai ti kum ta la ong ba kani ka nam ka ba hajar arthau pat ki la yo ban penthamai pat ya ki khot ki jong ka ha ba ki don lang ki ta ki khot ki barem bat ka tu kani ki batmai ti kini ki khot da ka jinga don baro shpong ki khot ki la ban penmi ya kini ki mar ki balong kum asyar ki dan ki basyat ki jingbam nang ta kini ki handicraft baro kini ki balashnahi dan la ki jong ki na ki member jong ka SSD te ka jing temu hi ka ba ngi la seng ya kane ka long ba ngin kan tiu ya ka yo ka kot ha ka be de ki long kemi namar ki long kemi berbor ngi jutep bar ngi juyo snow ba ki de ki long kemi ki ba shong haye den rei da ka jing don kane ka SSD kala yarap shibon ba kan kan tiu ya ka yo ka kot ki la yo ban kershan ya ka jing don kam haye hasem kata ka long ka jing temu ka ba idon ru ba ngin nang kemi lenti bangin nang la ban trei chaprang ban ya chaprang bat ban kentiu ru wat ha kisnong ki thau bangin ngi kentu ru ya ki wepat ki para samla kumjo bat kumjo ru ki para long kemi bakin shim ya kane kalenti ka ba ka teli ka we SSD kala shim ban form ya ki group namar ngi ngau tho bakum ki long kemi dei leng ba ka jingya trei lang ngi sala ban trei ya kanu ka kam namar shimat kum ki kan thai ngilong ki batlot bor henrei da ka jinga teli lang kala banong ka ba kalawai ka ba pharnai nak banta ka jing em ka soki nila omtang ya ka yeng ka sem dese kan long ka jinga rap ru ikhnong ki thau ki jogi pa chak we pat hi ki badan ha ka jala bat ka ri hi bar ko we